pai ba Nongshong Shnong kasor Jowai hinin kasing shitare ukala lingkot kum kadak man Pdiang Sngewbha yo Snem Thymmai hajar apsan klemi pai ba man pelong ya ka jing Shad Kmen Pdiang ka jing shong shin nadu kilong kapa kilong kami ki khon samla pat ki hep ki parin kumbaju long man lau Snem Haka shitare ka Sngewbha ningkong Snem Thymmai baro ki dong ni Shnong ki pelong ya ka jing Shad Sngewbha hadin ba ki le bam khana bat wan yu ka jat tiap hayau musyang ban pan pau ya ka jing so Kmen ban Pdiang Sngewbha yu Snem Thymmai ya ka ni ka program hayau musyang ka blatip kum ka community new year celebration la pelong da ka sinjuk ki wahe Shnong Jowai aringkat ka jing trailang ka office jong ka DTU ka district tourism promotion society jong sarkar jilla bat ki bor penyat district jong ka West Giant Hills Baro kidong kiblawan manishim bentah yang musyang kidan hadu kat prateli bakentup ya ka ki musnyang chut wakhu lat that labo tempang yaw musyang lain mission compound mentong tepep pale dong mi sngi kli men krem kli yong riang mentedu pentornen salaro lum suyung new hill mu salingkat mu kerdam lom parian panalian bat ka Caroline Haka jo kapor la samru ya ki sunat certificate sha manla ki dong ki bala poi hayau musyang bat ya ka pisa la penmana ba ansa ai hadin shakite ki dong ki bala wan manishim benta na kalyang kasinjo ki wahe Shnong Jowai haka sien maningkong man pelong ya kani ka community new year celebration kala ai ka jingkit bok kerwiang shabaro kitei kidong lemba jong new Snem Thymmai hajarpsan on wan ra ya ka jingbha jingmian ka jingiteli bat ka roi ka par habaro kilyang jong ka sor Jowai Pdiang Boro Mipi Chagni celebration go wow black many yewan usnem arjak arfausan go depan mandaka Sngewbha Shnong Jowai Sngewbha ke district tourism officer Delangwa ke district tourism promotion society the iwan yok pini wan ichimenta bi penman gay gini celebration go po go pain wewa go job hadir Profesor Jowai